Jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na ka kitab u Sirak ka lynnong kaba 17, ka dkhot 1 haduh 15. Baroh ka jingstad ka wan na U Trai, bad ka dei ka jong u junom. Ïa u shyiap u duriaw, ïa ki jingjaw slap, bad ïa ki sngi jong ka bymjukut, uei uba lah ban ïoh? Ïa ka kynjang jong ka sahit, ïa ka pynkiang jong ka khyndew, ïa ka jingjylliew bad ïa ka jingstad, uei uba lah ban thew? La thaw ïa ka jingstad shuwa kiei kiei baroh, ka jingshemphang bastad ka la don naduh bymjukut. Hano la pynpaw ïa ka tynrai jong ka jingstad, ïa ki buit stad jong ka mano ba tip? Don tang uwei uba stad, ïa uba dei ban tieng burom shibun, u shong halor ka khet jong u. U Trai hi u la thaw ïa ka jingstad, u la ïohi ïa ka, u la ai bynta ïa ka, bad u la theh pyndap ïa ka ha ki kam jong u baroh. Ka shong ha ki briew baroh katkum ka jingai jong u, bad u la ai ïa ka ha kito kiba ïeit ïa u. Ka jingtieng burom ïa U Trai ka long ka burom bad ka jingshad kmen, ka jingsuk bad ka pansngiat jong ka jingkmen. Ka jingtieng burom ïa U Trai ka pynkmen ïa ka dohnud, bad ka ai ka jingsngewsuk, ka jingkhun mynsiem, bad ka jingim kaba jlan. Uba tieng burom ïa U Trai un kut bha, ha ka sngi jingïap ïa u yn sa kyrkhu. Ban tieng burom ïa U Trai ka long ka jingsdang jong ka jingstad. Ïa ka la thaw bad kiba ngeit naduh kpoh jong ka kmie. Ka la seng ka nongrim kaba neh junom hapdeng ki briew, bad kan snoh khak bad ki khun ki ksiew jong ki. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 103, ka dkhot 13 haduh 18. Kumba u kpa u isynei ïa la ki khun, kumta U Trai u isynei ïa kito kiba tieng ïeit ïa u. Naba u tip ïa ka jinglong jong ngi, u tip ba ngi long tang ka dewmet. Ïa u briew te ki sngi jong u tang kum u phlang, u plung kum u syntiew ha lum hawa. Mar ïa beh ka lyer, u shu jah, ka jaka jong u kam ithuh shuh ïa u. Hynrei ka jingïeit U Trai ka neh junom ha kito kiba tieng burom ïa u, bad ka hok jong u haduh ki khun jong ki khun jong ki, bad ha kito kiba rakhe ïa ka jutang jong u, kiba kynmaw ban sumar ïa ki hukum jong u. Ka Gospel katkum u Markus Bakhuid, lynnong kaba 10, ka dkhot 13 haduh 16. Ki briew ki la wan ïalam ïa ki khynnah sha U Jisu ba un ktah ïa ki. Hynrei ki synran ki la mai ïa ki. Haba U Jisu u la ïohi ïa kane, u la dom, bad u la ong ha la ki synran, "Shah ba ki khynnah rit kin wan sha nga. Wat khang ïa ki, namar ka hima U Blei ka dei ïa kum kine. Da kynmaw bha ba jar u bym pdiang ïa ka hima U Blei kum u khynnah rit, un ym ïoh rung ha ka." Nangta u la kdup ïa ki khynnah ha la ki ksang kti, bad u la kyrkhu ïa ki da kaba buh ïa la ki kti halor jong ki. Ka Gospel jong U Trai.